Mynta ka sngi Palei ka 17 tarik Nailar 2023, ki dkhot ka Assurance Committee on Child Protection Cell ki la wan hiar sha Nongstoiñ ha kaba ki la pynlong ïa ka jingïalang ha Conference Hall ha ophis u Deputy Commissioner. Ha katei ka jingïalang u Bah Garod LSN Dykes u la pdiang sngewbha ïa ki. From the Committee of the Women Empowerment, ngi wan namta kine ki case, bun tylli ki case, ki POCSO case. Te ngi shu wan ban kin brief ïa ngi shaphang kane ka status jong kine ki cases. Because ka la long ba la slem sa kawei ruh. Ki, I mean, there are so many cases, kim lah ruh ban pyndep. So there are so many things that ngi kwah ban ïa, ban solve, ne kwah ban sngap na kine ki officers jong ngi. Te namta kata te ngi wan shane namta ban review ïa baroh ki women cases, ki age age jong social welfare ne jong ka health department, all the departments ngi wan namta kata. Kim lah ruh ban leh kloi ïa kane ka case, ta ka daw ba ngi wan ban ong ïa ki ban pyndep noh kine ki case, because it will be a little bit of harassment namta ki khyllung. Ngi kwah ban ong ïa kine ki government leader especially, bad ki police department, ban leh kloi ïa kane ka case, ban close noh, so that these people also will be in peace. Kine ki POCSO case hi, problem ïa kata hi mo, ka ba heh ki ong ba ïohsngew ba ïa ki ïathuh ba this is the second district ba bun ki case POCSO. Ka daw ki ong ngi wan na mynta ki one particular case from, I think, Umsaw village. Mynta katu ka case ngi wan. So ki case ki bun hi, we are trying to improve so many category, different different department ban lah ban leh. Te ka kita hi, ngi kum ka committee ngi kwah ban ong ba ngi kwah ban follow up ïa kine ki jait case ba kam jia ïa kino kino ki khamtam ki kynthei ba shakhmat ngi kwah ban bud dien, especially with the district of whole area. Ngi kwah ban bud dien ba kine ki case ba ki lah ban leh ki awareness program ha baroh liang ka school. Ki nonghikai ruh ki lah ban kren ha ka school. Ki police department ruh ki lah ban leh ha kylleng kylleng ki villages mo, ki nongkyndong ba teng teng kane social media ruh kham sniew. Ta ka daw ngi kwah ban request ïa kine baroh ki department ba ki dei ban leh ka awareness program kylleng kylleng ka villages baroh. Shim hi, shim khia hi kata ka marriage under age mo. Ngi shim khia ïa kata, ta ka daw ngi wan shane ban ïa pynbeit ïa ka kam ka jam shakhmat ba ta ka daw ngi donkam awareness, counselling ïa ki mei ki kpa jong kitu ki khynnah ruh, sa kitu ki khynnah ruh ïa khamtam kitu under 18. Ta ka daw ngi ong, nga la ong ïa phi ba we need awareness baroh ki school, ki kyndong kyndong, ki villages, all of them, ngi donkam ki awareness. Otherwise kane ka social media ka sniew ba. Ta ka daw ngi donkam baroh ka liang ka awareness ïoh kine ki khynnah school bad ki khynnah bym leit school ruh kin tip kaei kane ka daw ba kane ka be-aiñ ki leh, kane ka, balei ka jia kane ka POCSO ruh, because kim tip ei ei balei, kaei kan jia ïa ki shakhmat, kan sniew ïa ka future jong ki shakhmat. Ta ka daw kajuh hi ngan ong phi ngi lah ban ïakhot ïa ki heh shnong baroh shapoh ka district, khot SP no DC shong ha ki jingpynïaid jong ki. Te ki lah ban ïakhot ïa ki baroh ban ïakren, ban peit ki VDP ruh ki lah ban shim kti, ban shim khia ïa kane ka kam. Otherwise ïa kine ki kynthei jong ngi kin ïa shitom, it will be more, kan sa don more cases. Ta ka daw kine ki SP jong ngi, ki DC ki lah ban leh kumta ba kin khot ïa ki heh shnong ban teng teng ngi hap ap miet ruh. Sometimes ka don hi ka por ngi hap ap miet, don kiba rung shapoh sha shnong bym tip kino kino ki briew ruh mo. Te ngi donkam hi ban ïakhot ban peit ïa la ka jong ka shnong, la ka jong ka ïing ka sem, ban peit ki khun ki kti ruh shaei ki leit shaei ki wan, kata ka donkam.